bagi sewan rakyat kini kejing syai sisu jalan kejong ke parti. Ka State Cancer Society jong Jela Meghalaya bagatanat oncology jong Civil Hospital Shillong la Rakhe ya ka National Cancer Survivors Day mentagasngi hapo Palau jong ka DAE Civil Hospital Cancer Wing Civil Hospital Shillong. Hagan ga program ki breu ki balayo jingkot na ka jingpang bampong ki liasam elaki kana haka jingya lenti jongki haka ban pa sumar bat kila kentu bat ai mensiam ki wei ki badang sha sumar bakin don ya ka jingmut jing perkat ka baskem ban job ya ka jingpang la Rakhe ya ka Cancer Survivors Day ban pensapyang jingtep halo ka jingpang bampong kumju ru ban itu bat ban le kemen nak benta kitu ki bala job ya ka jingpang bat ban yarap ban wanra ya ka jingkermen ya kitu ki badang ya khun persya ya ka jingpang usampat kumar u principal secretary katnat ka kot ka khia i Dr. A Maulong i bedai i head jong ka radiation oncology Civil Hospital Shillong bat kiwei ki le don ringkat lang hakani ka sngi